te kene ka por ngan patai fikin jet chipang kene ka jingta jong ne ukniang fall army worm yo ne u riu hadem une ukniang udon ha ka jing shisha bun hi na do ba kumba haden katu ga ni sngi bala sailung jong ne u riu hadem te la da une ukniang u kan re ha ka khper kadon ka jing do nong ka ba kraw yaki nong rem riu hadem ka ba kongsan ka long ba na do ba stang ban sailung hadu kumba lai pe sngi haden bangil dep thung ngidai ban pej bnia bha ya ka jing don jong kine ki khniang te ka ban kong ka long ngidai ban pej ha ka ni gurkom kane kadai ka wei ni kidak ka pan pau ya ka jing don jong kine ki khniang ka ba arpat kadai kane ka jing don jong ki skum ek kurat la ne kine ki shaba kurat bangi khot ka don ro ka phi pej ha kine te kine ka por ngin ya pej kumno ban ya da ya kine ki kinja khniang fall army worm jong riu hadem kabanang kong kalong hashwa bangin thung yo ne ru hadem ngide ban po kala bhai khandeu khnang ba ki peleng bat ki skop jo o ki badan ha khandeu kinsa yap bat terkhong na bathat smi kaba ar pan kat bala ngide ban thung kampen klo yo ru hadem khnang bon lain ne kini ki khniang bala dang yoro de ki early varieties kaba mod ba kini ki ru hadem ki san kloy bat ki kham i kloy ha ba yunu jor bat kini ki wei pat ki local jongi kabalai pat ngila ro ban thung ban rap ya u riu hadem bat ki wei pat de ki jing thung kum kine ki kenja leguminous crops lane ki kenja to ki kenja ri ka wei pat de ka long ba ya ki sim ki do ki long ki badon kam hadu kata kata ka jing sumar ya kine ki khnyang ha bangi rep ya riu hadem agak per chongi kadai bandon ye ki deng ki sech nang ba ki sim kin yo ban ri tigen na ba kini ki sim ki pu ye kini ki khnyang bat ki bam ye ki te ka jingdon jong ki sim ru ka yarap hakaban penduna ye kini ki khnyang kat bala ngim dei ban be bat set pasar ye kini ki sim ki badan ki per ki pra ki chongi man nalor kini ngila ru ban le ye ki wei padde ki baki nong rep jongi ki practice kalong ba ngila ban ber do siap lani daga ti haki khmat jong kini ki ding ki bala syakta haune u khniang te kane kan yarap hakaban penduna ye kini ki khniang pat ka jing syakta jong ki mat ka wei pat di krukom sumar ka dei daga bangi pendon kam dagi chemicals te kane ka dei ka lat ka ba khaddu la da ki wei ki lat kim trei kam chu ngila ban pendon kam dagi chemicals bat hakabai dei bat une u fall army worm ude khniang ubala ban develop ya ka resistant yakini ki jajawai ki babun namar ka takadaw ka don kam yangi bangin pej ba bangi pendon kam yaki dawai khniang taki kidawai khniang ki ba ni pendon kam ba na kebenta ban yada yaune u khniang kebanang kong dei uta u spinosins bat ka ba ar dei u imectin benzoate bat kabalai pat kadai u chlorantra niliprol ti kini kilai tuli kidawai kiba ngi pendon kam ha ban yada ya uriu hadem ne ka jingta jong ule ukniang fall army worm